Ko himen ko para bayit hau trai Jesus Christ. Ki jimpule mindakas ni ki kart ki ver ingi vei pai vei ban puson ya ka jinkardor ban imbadu ble bat kumjuru ban pediang iya ki nonglang kubor jongo. Ngiyos ngo naka kitab Amos nongya tolopa. Ba haba u Amos ula leisha Bethel u Amasia ulang ulindo jonga temple ha Bethel ula kendait ya u Amos ula kili ya u bale piwan ban pintut yangi bale piwan ban karan hangi bale piwan ban hikai yangi pimdon benda eye hangi namar ngitip kala don ka jingya per ha Israel ha pedeng Juda bad Israel ki nong Israel kila jingai no naka hukum jongo bale bad naka temple baku jongo bale ha Jerusalem bad kilashna ya ka temple ha Bethel bad kila yalang bakala yakibriyu minda uble ula pangnud naga binta ki nong Israel namar ula yo i bakidang jingai naka hukum jongo bale bad uble ula pa yawu Amos bakin kindit bendriyo Henry u Amasia ulongulindo ula kanglad ya kibriyu bad ban ngap ya kasuru bale bad kane kalong kum kinja jimmane blaitao naka jimmane bashisha kila ya jingai naka jimmane ya ubale ya uba kila tauhi ya ka temple kila tauhi kat kum ga monjango blay namar tang namarus ukwa ban penjingai no ya ki paid Israel na ka jimmane bashisha ha Jerusalem nangda udang pimdon binda aye ban manchane badu Amos ula ngam shimla wan hi dala ka borra jong ngala wan shane namaru blehi ula payanga ngam shimla kit ya ka sur la jong ngam shimla wanra ya kano ka jinkwa jonga Henry ngawani tu happy ya kam jimmo jongo bale ka jinkwa jongo bale mangi por haba ngiyos ngo ya ka sur jongo bale ngide ben soto bade uble ukran hangi bad ngide ben pediang yawu bad ngide ben yai rankat badu bad kila kentait yawu Amos gitip kaya ka balajya ya ke Israel haba kila kentait yawu Amos kila kentait yawu bale na ka jingim chunky bad haba kila kentait yawu bale kila pediang ya ka jingjot pinban ha ka jingim uno buriyo u kendait yawu bale na ka jingim chunky ki pediang pinban ya omde ya ka jingkor ko Henry ki pediang ya ka jingjot bad ka jingsiniyo Nakataga daw ko himen ko para ngideben snoutu shay kadar haba ujis ula pa iya kisinran jongo arngot ulamot bakideben pinkolo iya kikam namar kade ka daw la watnum pla ra iya ka pla ka bakia but ula batay bakin kinra tang chi jur juti kimde ben ra palat eye kenapa casting ya ka kam bad ka kubor kanang priang kani kalong ka jing tumu jongo boleh man ka kerlip mada ka jingim jongi ngide ban long ki bastet ya ki kejat ngide ban don ki kejat ki bakum gis kei bangi kloi ben snusting haba ngira ya ka kubor jongo boleh badu Jesu la batai syai kadar ya ki apostol ba pinang ra ya ka kubor baba bad ngire ban sauturo haba Jesu la pa ya ki apostol ka jingyap bad ka jimmi pat ujisu klam shimla jia henry ujisu wangi ki katchaba pilei ai ko blai jingsuk ba lada don ki bri ba kloi ben pediang jingsuk sahaki yalap shushu yaki hikai shushu yaki id yaki bakinduk laban roy ha ka jingai ka jango blai kino ki brio ba kloi ben pediang ya ujisu kino ki brio ba kloi ben imbadu kris ki don ka jingai ngiyos ngo naga shiti jongo Paulus bakusha Ephesus
Jesu ulangu kledu. Bad hau ngideban mane. Yau ngideban ra. Yau ngideban kindiu lembaga jingem jangi. Lese don buon gibriu haganega jukaba menda. Kim treshu ban imbadu Jesu. Don buon gibriu haganega jukaba menda. Kim treshu ban kongu i Jesu. Don buon gibriu haganega jukaba menda. Ki pingsan yaga jingem jangi. Habaki le ki kambarit baria ki perkat kila le ki kambahe bad kila stang ban sngau he pin he yalade bad ki stang ban pin krau yalade badu Jesu ong tolong ki barra ya ka kubor tolong ki ba im ya ka kubor tolong ki ba pin kadang ya ki veda kene ka kubor tolong ki ba be ya uksui na ga jingim jong bariu tang lada ngiyai ringkat badu Jesu ngilaban pin koi di bariu ngilaban be ya uksui but ngilaban im ya ka jinglong jongu krisa ka jingim ka jongi but day na kata daw o Paulus bakud kran shai kadar shaket city shaki Ephesus ba ngide ban pidiang pura ya Jesu but ngide ban pelong ya Jesu kledu janga jingim jongi hakabalang u Jesu ulong kledu janga jingim jongi badu Jesu udon haka jingdon bamayan jongu kababon singim sautu don bon gibri kim sautu bale ngilei mane yaw Jesu bale ngilei nagabinda ka mas bale ngi pen kraw yakas ngi utrai bale ngi duai namar kim yo i henry ngi kapan sautu u Jesu ulang ukledu janga balang bad udang don ha ka balang ha ka rukam bamayan kaba ngimla ban batai kaba ngimla ban peni henry kaba ngila ban yomad kajing mane jongi kalong kajing kon ban yomad ya Jesu shimet ladaki briu ki kili yangi shano Jesu hangno Jesu ngimla ban kadau yau henry ngila ban hikai ki briu ladangi imkumne ladangi le ya kane kaba ublai wala batai hangi ngila ban yomad ya Jesu bat kane kalong kajingim man ka kelep mat ngide bandon kane ka jing trang ha ka jingim jongi kalam kane ka jing trang ngimla ban pen seiso ya ka jingim jongi kalam kane ka jingid ngimla ban longi kristan ki bajanai ha ka jingim jongi habaki apostol kila kongo ya Jesu kila stang ban yahad ha ka lindi ka ba Jesu ula peni haki ngila yo i baki one pai da ka jingkomen bat ki ong habangi kren ha ka kerteng jame ki sui ki pet but ki bapang ki yo jingkoi but ki la one I report how Jesu but Jesu la mahamru yaki haba pistam ban kit ya kane ka jingkit halo jampi kibri kinisi api ngitip haba Jesu ula yalap ya ka kubor baba haba Jesu la penkoit kibriu ki kot kumno yawu ki ong bilspool une ubriu usong soi but minda bills bull kumbangit tip kalong kaktin ka bas new tam haba kibriu kilaban pindon kam kane kalong kaktin wa pojai haba kibriu ki khot yaw Jesu kat kum kini ki katin hadu katno kibriu ki kain ya ki sinran jongu ya ki apostol jongu namar lada kim namban burom ya oble kumno pat kibriu kin burom ya ki nonglang kubor jongu kum amos maki kalam burom kila beno ya wunang to piong pimdon binda eye but nginang hi ban em ngitip hi ke jing shisha but ngin sa em nginang hi ban mane ya ublai ba haba kim ju mane ya ublai ba shisha don bon ki buri ha saudong jongiru ki ongkum ne don bon ki buriru ki kain kraw yalade ha kaba pinpo ya ki nonglang kubo jong ublai kalam treban pidiang ya Jesu hakane kalonga jimma jonga parte minda ka parte kam itushu ya Jesu haka jingem jongi ka parte ki lebe ni ki briu ki bakran ya ka kerteng Jesu kane kalonga jinglong jonga parte minda mangas ngingios ngo shapanga jing lebe ni ki kristan ha Nigeria ha Madagascar don buon ki kristan ki kalon iam namar tangkawai ka daw ki kit ya ka kerteng jongu Jesu haka jingem jongi badu Jesu la maham ya ki apostol haba pilait chakano kano ke jaka haba kibriu ki kintait yapi kim pidiang yapi ino kata ka jaka late chaka kaba kibriu ki kloi ban pidiang
Ujesu uai hangi ya ke jing lai luin ya ka mon la jong kum nong ide banim. Ujesu unum rumshu ha ka jing mon la jong. Ujesu pin bor yangi ngide bandon ka jingkwa. Ngide bandon ka jingkwa. Namar ka jinget ngimla ban pin bor ha ki boriu. Ka jinget ka bamud ka jingi shirhem ya ujesu. Kade ban stang daka napo ka donu jangi. Naka men siem jangi. Kramba yakaba mina ka donu jangi. Naka men siem jangi. Kalaban pin kadang iya ka jingi du kris. Naka takadaw ko himmen ko para ngimla ban pin bori ki bri ban tuwai. Ngimla ban pin bori ki bri ban mane ya ublay. Ngimla ban pin bori ki bri ban shakri ya ublay. Ladangi pin bor kai ka jingma kata ka jinglong jongi bri kanum laban seiso. Henry ladangi don ka mensiem ban shakri ya ukris kade ban mi na poka donur. Ngide ban don ka jingkwa ngakwa ban le eye kerpang ya ujisu. Ngakwa ban le eye kerpang nakabenta ka burom jong ujisu. Habang idon kata ka jingkwa kan kerlalong ka jimpensle bad lemba kata ka jingkwa ngilaban shakri ya uplay. Tena kata ka daw lese hayinga senjongi kimi ki pa ki pinbor ya ki kun ban late mass. De bun sin ki kun ki late mass namar don ba pinbor ki. Lese hayinga senjongi kalog ka pinbor ya ulog ban late mass ban late duai. Lese u late namar ba ladang ngam le kumne lese ngam don jakashu ha kata ka ying. Lese don bun ki paralog lese ki late lang namar iwei pat paralog i late duai to ngarung a late. Kum kane ka jinglong kai ka bangyo i kim don shisha ya ka jingit, kim don shisha ya ka jingtrang, henre don ba pinbor ki late. Kum kane ka jinglong kanum lomba seiso. Namar bale ka jingit uble kalong ka jingai e. Ka jingkwa ban shakri ya uble kalong ka jingkur ko shisha na uble. Habangi penhe ya kata ka jingai e jung uble ujisu unshimti pura yangi unyalam linti. Namar ngi haban one boy shaka jimpinyat bastard jung uble haka jingkoid haka jimmot ka ba koid haka donot ka ba snor nangta ngin sastang ban yomar jisu. Lem kumda yaki ke barro ngile kilong kum ka jingsha pendame ya ka ba khabar henre kalam mindoy yangi ki bale ya kane kam kumjuru ya ki briu ki pidiang ya ka jingsha kri jongi tongin duai ha kane ki yukrish bakuit bau jisu in pinbet ya ka jingem jongi un pen ba shushu yangi un pen kantang yangi unang ai bor shushu yangi krampa ka jingem jongi kalong ka ba seizo bad baro ki kam nadu ki kambarin hadu ki kam bakrau ka bangile kalong ka ba pinhun ya jisu omde ban pinhun ya ki brio kumba ki apostol kile kadbangi dang pinhun ya uble kadbangi pinsaba ya uble lese ki bainong kalong ki jingtim ki jingdom ki jimbitar ki jimbishni jong ki brio kum kita ki bainong kalong ka mendoy yangi ha ka jingyai jongi shapening jisu be it karko kardo yangi pensle yangi bangindup la ban ken koridor ya ka jingim bat me bangindup la ban trang shushu ya me om nakabenta ka jingya ro ka perte henre nakabenta ka jingit ka peneng karko yangi pensle yangi enya ro ya utrai Jesu Christ. Amen.